Te sa shisien biang ha kane ka step kaba bha kaba ngi wan sha phi ki paralok kiba ïeit, kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka programs Wan Ban Mane. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka step na ka jingpuson lem bad ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta ka jingpuson lem bad ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 26. Ki kyntien kiba ong kumne, ngan pynpule. U Jisu te haba u la khmih ïa ki, u la ong ha ki, da ki briew kata ka bym lah, hynrei ha U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. To haba ngi phai ha ka Jutang kaba rim bad ha ka Jutang kaba nyngkong, kaba ngi lap ba ki briew kiba don ka jingpang ñiangthohlieh, ha kato ka por ka dei ka jingpang kaba shem shitom eh ïa ki nongsumar ban pynïoh ïa ka jingpynkhiah. Bad ka shem shitom ruh haduh katta katta ba ki briew kin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ki briew kiba ngat bad kiba ïoh ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh, ki mad ïa ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim jong ki, naba ym lah ban pynkhiah ïa kane ka jingpang lait da ki kambah ki jong U Blei. Ka la ïasyriem thik kum ha ka jingpang HIV AIDS ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, kiba ki briew ki duh jingkyrmen ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ka bynta kaba nyngkong, ha ka Jutang kaba thymmai, U Jisu la dep ban pynkoit lut ïa ki jingpang baroh. Kiba pang ñiangthohlieh, kiba ïap shiliang, kiba pang bhur, kiba at top, kiba pang khrew, U Jisu baroh u la pynkhiah. Kiba pang ksuid, kiba dkoh, kiba matlah, kiba kyllut, ki bym nang kren, da ka ktien U Jisu kine ki jingpang baroh ki la kohnguh. Kane ka dei kaba U Jisu u la wan ïa ka ban pynkhiah lut ïa ki jingpang ba kiei kiei baroh ha ka Jutang kaba rim ym shym la lah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Hynrei ha kane ka Jutang kaba thymmai kaba ngi im, kaba ngi don ha kine ki sngi ka jong ngi kaba mynta, baroh ki jingpang U Jisu u la dep ban pynkhiah. Naba ym don kaei kaei ruh ka bym lah ha u, hynrei baroh ha U Blei ki long kiba lah. Ym don ka bym lah ha U Blei, hynrei baroh ki long kiba lah. Naba U Blei u long uba don bor baroh, omnipotent God. Kawei kaba U Jisu u la leh, ki kambah kaba u la pynkhiah ïa u ba matlah. U la thaw da ka sboh khyndew bad u la tah ha ka khmat jong une u ba matlah. Lada ngi pule na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 14. Hangne ngi ïohi kaba U Jisu u la wan ïa ka ban thaw ïa ka lynti bad ka lad kaba u pyni ba kane ka dei ka lad jong ka jingstad ba ki briew ki lah ban thaw da ki dawai ki dashin ba ki long kum ki lad jingsumar kiba paw shabar jong ka jingpynkhiah. Hynrei ka jingpynkhiah kaba pura ka dei na U Blei, lyngba ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kaba nyngkong, ki jingpang kiba har rukom ki wan ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, kiba ngim lah shuh ban jer ki jingpang ha ka met jong ngi ki briew. U Jisu la thaw ïa ka lynti ban sumar da ki nongsumar, da ki dawai ki dashin ban pynkhiah kaba shabar. Ba ar, don shibun ki jingpang kiba ki dawai kim lah ban pynkoit ïa ki jingpang ha kine ki sngi. Kiba ngi la wad kylleng ki nongpynkhiah, hynrei kim lah ban ïarap ei ei ruh em. Don shibun ki para mynsiem kiba duh jingkyrmen ha ka jingim. Ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, Ka ong, wad phi ïa U Trai katba phi dang lah ban shem ïa u. To kyrpad ïa u katba u dang hajan. Na ka kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 55, ka dkhot kaba 6. U Jisu um shym la pynkhiah tang ki jingpang kiba heh lane ki jingpang kiba khraw. Hynrei u Jisu u la wan ban pynkhiah lut baroh ki jingpang. La ki long ki jingpang kiba rit, la ki long ki jingpang kiba khraw. Ngi kynmaw kaba u Jisu ha kawei ka por katba u dang rung ha ka ïing jong u Petros, u la lap ïa ka syngkien kurim jong u Petros ba ka da thiah lyngba ka jingpang khih shoh, kam lah ban ïeng bad ban shong. U Jisu hangne u la ktah ïa ka kti jong ka, bad kata ka khih shoh ka la mih noh bad ka la ïeh noh ha ka met ka jong ka. Lada ngi pule na ka Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 14. Kane ka dei kaba u Jisu u pyni ba wat ki jingpang shit, ki jingpang ba ïong khlieh, ki jingpang kpoh, u pynkhiah lut ïa baroh. Ngi kynmaw bad haba ngi phai kawei ka rew kynthei kaba la don ka jingpang mih snam 12 tylli ki snem, kaba la duh jingkyrmen, kaba la pynlut ïa ka jingïoh ka jong ka, bad ka la ïaid kylleng ban wad ïa ki nongpynkhiah. Hynrei kam shym la ïoh jingkhiah nangno nangno ruh. Kane ka briew ka la mad ïa ka jingkhuslai ha ka jingim jong ka. Bad ka la duh jingkyrmen naba ym shym lah ban pynkhiah ïa ka jingpang ha ka met ka jong ka. Katba ha kawei ka sngi kaba la bna ïa ki paramarjan jong ka, kaba u Jisu un sa wan ïaid lynti ha kata ka shnong, ba un leit ha ka ïing jong u Jairos, ba un sa wan ban ïaid lynti na ka liang sepngi jong ka pung Galilea. Ban leit ha ka ïing jong u Jairos, uba don kawei ka khun kynthei jong u, kaba la 12 snem ka rta ba ka la jan ïap. Ngi i hangne kaba kane ka rew kynthei, ka mynsiem jong ka la pynkhih. Wat la kiba ha ïing ha sem jong ka ki la maham ba kam dei ban bit ban mih shabar, naba ka jingpang jong ka ka long ka jingpang kaba sniew, wat pynlehraiñ ha khmat jong ki briew. Hynrei ka mynsiem ka jong ka ka la sngewkut lad, naba ka la pyrshang ban wad ïa ka jingpynkhiah ha kiba bun ki nongpynkhiah, hynrei kam shym la ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ka la pyrkhat ha la marwei ba kan mih, ba kan leit, ba tang shu ïoh ktah ïa ka rmiang jaiñ ka jong u Jisu, ba kan sa ïoh khiah. Bad kumta ha ka por kaba u Jisu u la wan ban ïaid lynti lem bad ki synran, ki paidbah kiba bun kiba ïaid lynti hangta, kane ka rew kynthei kaba la don ka jingpang mih snam 12 tylli ki snem, ka la leit bsut hapdeng jong uta u paidbah, bad ka la ïoh ban ktah ïa ka rmiang jaiñ ka jong u Jisu. Bad kumta kane ka rew kynthei tang shisien ktah, kata ka jingpang ka jong ka ka la sangeh na ka met ka jong ka. U Jisu u long u nongpynkhiah. Ka bynta kaba ar, ki jingpang ha ki briew kim dei ki jing, ka bynta kaba ar, ki jingpang ha ki briew kim dei kiba shu wan jia ryngkhat lane accident lane sniew bok, hynrei ki wan da ka jingtip jong U Blei. Naba U Blei ym don ka bym tip, wat iwei i ñiuhkhlieh i ban hap na ka khlieh jong ngi u la tip lypa. Naba U Blei u long uba tip lut, omniscient God. Ym don kawei ruh ka bym ïohi, ka bym lah ha khmat jong U Blei. U Blei u long uba tip bad u ïohi lut. Hangno ngin shem ïa U Blei? Ban shem ïa U Blei ym dei ha ki lum, ha ki wah, ha ki statue, ha suiñ lane ha khyndew. Te balei kaba ngi pynkulmar ïa ki jingmut jong ngi ban wad ïa ki nongpynkhiah sharum bad shaneng? Naba ngi tip ba U Jisu u long u nongpynkhiah. 3 snem ha ka jingim jong nga, ki jingpang ki la ban, kaba nga don ïa ka jingpang kaba ngam lah ban ring bad pynhiar mynsiem. Nga la wad ïa ki dawai ki dashin, ki nongsumar, ki nongpynkhiah. Lai tylli ki snem ki dawai kim lah ban ïarap ei ei ha ka jingim jong nga. Hynrei ha kaba kut lai tylli ka snem, ha kaba kut lai tylli ki snem, nga la shem bad nga la shim ïa kane ka rai ba ngan ïeh noh ïa ki dawai baroh. Bad nga la ong, Trai, lada me mon ban ïeh pynkhiah ïa nga, bad lada me mon ban shim noh ïa nga na kane ka jingpang, long ka mon jong me. Namar kane ka met bad ka jingim kam dei ka jong nga, hynrei ka dei ka jong me. Bad ka jingpynkhiah kam dei ka jong u briew, hynrei ka jong me. U Jisu u long nongpynkhiah. Bad kata ka jingpang ka la sangeh noh na ka met ka jong nga. Don shibun ki para mynsiem kiba kordor, kiba mad ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, kiba mad ïa ka jingduh jingkyrmen lyngba ki jingpang ki jingshitom, kiba la pyrshang ban wad kylleng ki nongsumar, hynrei kim shym lah ban ïarap satia. To tip ba u Jisu u long nongpynkhiah. Wad ïa u Jisu, u long u nongpynkhiah ïa ki jingpang kiba la duh jingkyrmen. Kaba ngi im ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, ngi mad shibun kiei kiei kaba ngi duh jingkyrmen ha ka jingim jong ngi. U Jisu u long u nongpynkhiah uba ai pat ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor ha kane ka step, ïa phi baroh kiba sngap bad kiba peit, kiba ïohsngew lyngba kane ka khubor, kiba don hapdeng ka jingduh jingkyrmen. U Jisu u long u nongpynkhiah. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid bakhuid ka kyrteng jong me. Trai, me long Blei ba dap ha bneng bad ha khyndew. Me long Blei ba tip bad me long Blei ba ïohi, bad me long Blei ba don bor, me long Blei ba lah ban leh kiei kiei baroh. Hapdeng ba kiei kiei kaba ngi mad ha ka jingim jong ngi, kaba ngi duh jingkyrmen, ka bym lah ha khmat jong ki briew, hynrei ha me ki long kiba lah. Trai, shibun ki para mynsiem kiba kordor, kiba don sawdong kylleng jong ngi, ko Trai babha, ki mad ïa ka jingduh jingkyrmen lyngba ka jingpang jong ki ha ka met bad kumjuh ruh ha kiba ha ïing ha sem ka jong ki. Hynrei Trai Jisu, lyngba ka kyrteng ka jong me, ba kin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Trai, ïarap ïa ki ba kin lah ban ithuh bad ban shem ïa me ba me long u nongpynkhiah uba khraw. Trai Jisu, lyngba kane ka khubor kan kren ha ngi iwei pa iwei kum ki para mynsiem kiba kordor, ba kin tip ba me long u nongpynkhiah uba khraw. Shim bad pdiang ka jingduwai jingkyrpad ka shakri bar ka jong me. Kine baroh nga dem nga pan ha ka kyrteng u Jisu, mynta bad shaduh kiba bymjukut nga duwai. Amen.